khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kur Shadap ka la pynbna paidbah ba kum ka kur kaba don hapoh ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei, kan sa pynlong ïa ka jingïalum lang jong ka kur kum shi bynta ban tip ïa ka long kur ka man kur, bad ban ïaithuh iwei ïa iwei pat, kaban sa long ha ka 28 tarik u Nohprah 2024, ha ka shnong Kyrdem, kaban sa sdang naduh ka por 11 baje mynstep. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club mynta ka sngi ka 18 tarik u Nohprah 2024, na ka liang u Rangbah Kur u Bah R V Shadap, u la ong ba kum ka kur ka shim ïa katei ka lad ba kum ki longkñi kiba don hapoh ka Ri Khasi bad Jaiñtia ba kin wan poi lang ha katei ka sngi. U Bah R V Shadap u la ong ba ha katei ka sngi kin sa don shibun tylli ki jingïakren na ka bynta ban pyrkhat ïa ka lawei jong ka kur Shadap hapoh ka Ri Khasi, bad ban tip ruh ïa ka tynrai kaba kum ka kur Shadap ka wan. U Bah R V Shadap u la khot bad ïawer sngewbha ïa baroh ki kur Shadap ba kin ïa poi lem ha katei ka sngi, khnang ba yn ïoh ban ïakren ïa shibun tylli ki kam jong ka kur. Shim ïa kane ka lad ban ai khublei ïa phi ki paralok ba dei na ki lad pathai khubor bapher bapher ba don hangne. Ai khublei ïa ki rangbah kur jong ka kur Shadap ka jong ngi kiba don lang hangne. Na ka bynta ba ngin pyntip sha ki para kur kiba sah kylleng sawdong jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Namar kawei ka program kaba ngin sa don ha kine ki sngi kiban sa wan. Te ai khublei ïa baroh ki para kur ki jong ngi bad kiwei ruh kiba sa ïohi bad sngap ïa kane ka jingïakren ka jong ngi mynta ka sngi. Te mynta ngi don iwei na ki rangbah kur jong ngi, i Bah R B, ba i sa ai ki jingkren kiba bniah haba ïadei bad kane. Ngan ai kine ki phone number khnang ba kita kiba kwah ban tip kaba bniah kin sa phone sha kine ki phone number. Te phone number ba nyngkong, 7005597168. Ba ar, 8788809604. Ba lai, 7005439752. Nangta pat kaba saw, 9830616154. Kine ki dei ki phone number kiba jong ki rangbah kur ha kiba phi lah ban contact lane ban phone sha ki na ka bynta kano kano ka jingtip. Te nga shim biang ïa kane ka lad ban ai khublei Christmas basuk ïa phi baroh ki paralok kiba don hangne bad ïa kiwei ruh ki para kur bad kylleng sawdong jong ka Ri Khasi Jaiñtia bad ruh ïa kiwei pat ruh baroh ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep. Te na ka bynta ki para kur, hadien jong ka Christmas, ka 28 tarik bnai ba 12, 2024, nga khmih lynti ban ïakynduh ïa phi ha katei ka sngi ha ka shnong Kyrdem, ha kaba ka don ka jingïalam paidbah ha katei ka shnong. Khublei shibun. Te ngi wan hangne ha kane ka por na ka bynta ka jingdonkam ïa ka kur Shadap ba ngin ïoh ban ïalum lang kiba don hapoh ka Ri Khasi bad Jaiñtia, kiba kynthup na Ri Bhoi, Shillong bad Jaiñtia bad shuh shuh ruh. Kane ka plan ngi la don la kham slem bha. Hynrei ngim pat lah ban pyntreikam ïa ka. Te hynrei mynta ngi wan lyngba kane ka lad pathai khubor kaba ngi ïoh ban pynbna ïa ki para kur, ki longkñi ki jong ngi, ki rangbah kur kiba don ha ka Bri jong u Hynñiewtrep baroh, ba ngin don ka jingïakynduh, ban ïalum lang, ban ïatip ïa ka long kur man kur, khnang ba kan long ka lad ïa ngi kum ka kur ba ngin ithuh iwei ïa iwei pat. Te ngi don ruh ka jingthmu ban ïalum lang ïa kine ki longkñi khamtam ba kin ïa kit khia, kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka kur ka jait, ba kin ïa poi sha kawei na ka jingïalang kur kaba ngi la pynbeit ba kan long ha ka 28 tarik jong u bnai December, sngi Saitjaiñ, 2024, ha ka shnong Kyrdem. Ka shnong Kyrdem kam dei ïa ka shnong kaba phim ïa tip, ki ïa tip lut baroh. Kiba bun ki kur jong ngi ki tip, khamtam kiba sah ha ki thaiñ Ri Bhoi. Hynrei na ka bynta kiwei pat ki para kur kiba sah sha Shillong, kiba sah sha Jaintia bad shawei shawei, ka shnong Kyrdem ka dei ka shnong kaba phi hap ïaid lynti lyngba ka shnong Bhoirymbong. Bad na Bhoirymbong ka don kumba 8 hapoh ka 10 kilometer ïa ban poi ïa ka shnong Kyrdem. Bad ha kane ka sngi 28 tarik kan don ka jingïalang kur paidbah jong ka kur shadap jong ka Ri Bhoi District. Te ngi shim ïa kane ka lad ba ki longkñi ki jong ngi kiba don ha Ri Khasi bad Jaintia, ba kiba don ka jingsngewkitkhlieh kin ïa poi lang ha katei ka sngi. Hadien jong ka jingïalang kur kaba ngin ïoh ha katei ka sngi, ngi lah ruh ban ïoh ban ïakynduh bad kine ki nongïalam kur ki jong ngi kiba don ha kine ki jaka. Lyngba kane ka jingïakynduh ngin nang plan, ngin nang thmu ba ngin nang lah ban nang lum nang lang ïa ki nongïalam kur ki jong ngi kiba ngin nang ïakynduh na ka por sha ka por. Hapoh Ri Bhoi ngi la seng ïa kane ka seng ïa ka kur shadap naduh ka 1 tarik jong u November 2008. Bad haduh mynta ka la don kumba 17 snem ïa. Hynrei ngim sngew pat de ba kan long kaba itynnad ïa ki kur ki jong ngi ba ngin shu ïa confine tang hapoh Ri Bhoi. Ngi kwah hi ba ki para kur ki jong ngi kiba don ha kylleng ka Ri Khasi bad Jaintia lane ha ka Bri Hynñiewtrep ba ngin ïa ithuh ithaw, ba ngin ïa tip. Namar ba ka long ba donkam eh khamtam ha kine ki sngi ki jong ngi, wat ka District Council ruh ka la shim khia bha ha ka jingïadei bad ki kur. Te ngi kum ki nongïalam ha kane ka por ngi wan lyngba kane ka por ba mynta lyngba jong phi ki media ba phin ïarap ban pynsam ïa kane ka jingpynbna paidbah ka jong ngi, ba ngin da khot, ngin da wer khnang ba ngin don ka jingïakynduh kaba kyrpang ha ka shnong Kyrdem. Ka por kaba ngin kynduh ngim pat lah ban ong ha kane ka por, tang ngi wer ïa phi ba phin wan naduh ka por 11 baje hangtei ha ka shnong Kyrdem, ba ki don shibun ki program kaba ngin pyndep, bad hadien kata ngin sa ïashong ki nongïalam kur ban plan na ka bynta ka lawei jong ka seng kur ba don hapoh Ri Khasi bad Jaintia. Kata ka dei ka jingthmu ba ngi don. Te hangta ngin ïoh ban tih ruh ïa ka longkur mankur ka jong ngi, nangno ngi wan, ki longdien, ki longshuwa ki jong ngi mynshuwa, khnang ngin tip ïa ka tynrai jong ka. Ma ngi kiba don ha Bhoi nangno ngi wan, kiba don ha Jaintia nangno ki poi, kita ki ngi donkam eh, namar ba mynta kane ka kur ka jong ngi ka la spread ha kylleng ki jaka. Te ngi kwah hi ruh ban don ka jingtip ïa ka tynrai ka jong ngi. Ngi ai khublei ïa uwei na ki rangbah kur ka jong ngi, u Khrawbok Shadap, uba la pyrshang ban wad ïa ka jingtip, ïa ka jingïadei bad ka tynrai jong ka kur Shadap. Mynta u dang thoh ïa ka kot, u dang ïaid ha kine ki jaka baroh. Bad lyngba kane ka kot ka jong u, lyngba ka jinglap ka jong u, ngi na ka kur ngin sa nang peit ïa kita ki jingshisha baroh, khnang ngin tip ïa ka tynrai kaba nangno ngi wan, ba nangno ngi mih. Kata ka dei ka jingthmu kaba ngi pynbna ha kane ka por. Te kaba khatduh eh kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ki nongïalam kur ka long ba ngi wer biang sa shisien ïa ki longkñi, ki longkur, ïa ki rangbah kur ki jong ngi ba kin ïa poi khnang khnang sha katei ka jingïalang kur kaban long ha ka shnong Kyrdem ha ka 28 tarik jong u bnai December. Kata ka dei ka jingkyrpad na ka liang jong ngi. Khublei shibun. Kane ka jingïalang kur kaba ngin long ha ka shnong Kyrdem kaba kynthup ïa ki kynthei bad shynrang, samla, khynnah ruh baroh. Ngi kyrpad ïa ki longkmie na ki liang baroh jong ka Ri Khasi bad Jaintia kiba sngew ïa kane ka jingpynbna ba kin ïa poi lang. Te kumjuh ruh ha ka jingïadei bad ka District Council hapoh kine ki sngi ka la ai ïa kito ki jingpyntip sha ngi ki kur ba ngin hap ban leit register ïa la ki kur ki jong ngi ha District Council. Te nga sngew ban ai khublei ïa ka District Council jong ka KHADC. Nga ngeit ba hapoh Jaintia Hills ruh ka la leh ïa kajuh, tang ba ki don la ka jong ka rukom te. Te hynrei na ka bynta jong ngi hangne hapoh Khasi Hills, te ngi na ka liang ka kur Shadap ngi la ïakren bha ïa kane ka kam bad ngi sngew ban ai khublei ïa ka District Council bad ngi la lum ruh ïa kita ki kur ki jong ngi, bad ngin sa wan ban register ha District Council na ka bynta ki jingdonkam kiba bun kiba ngi kum ka kur ngi hap ban pynïaid ïa ki kam ki jong ka. Ngim lah ïa ban ong ban wan ngim tip ïa kaei kaba ki leh, kaei kaba ki man, hynrei ngi kum ka kur, ynda ki wan lyngba ki jingpyntip sha ngi ïa kaba ngi dei ban ïarap, ngi ïarap. Te hynrei ban ong ïa kat ka kur shadap ka la don ha Ri Khasi bad Jaiñtia. Te ki lah ban don kiba kum kita ki jingjia kibym sngewtynnat. Hynrei ngi kum ka kur la kiba poi sha jingtip jong ka bor kur hi, te ngi ïarap ïa pat ïa ban pynbeit. Ngi kum ka kur shadap ïa mynta hi te ngim pat shim ïa kiwei kiwei pat de ki jait kur. Ngi shim beit tang ïa ki kur shadap beit. Tang kiba ai shadap beit ngi pdiang sha kane ka seng ka jong ngi. Hynrei ban ong kito kiba dang don ka jingïasnoh bad kiwei bad kiwei bad kiwei, te ngim pat pdiang haduh mynta. Kaba ngi pdiang ka long tang ki shibit kiba ai beit shadap.